ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. MDC Kasora constituency ubadairu unong yalam kaliang persya uba Titus W. Khan. Hakasing baar jong dorbar liur jong Khasi Hills Autonomous District Council ulawan ra da motion. Hakabaya day but Khasi Social Custom of Lineage Act khat khandai spa khandai punyo. Habawan ra ya kani motion uba Titus ulaong bahalor kani benta. Kila don kipor balapan ki win ban pentrekam ya ki kendon badon haga act. Bat ka jingdon jong kani act kalong ban pennek pensa ya ka riti dustur bat banyada ya ka snap paka jong ka jaj benrio. Shushu uba Titus ulaong bakani ka an ka day bante lakam ya ka jinglong Khasi na ka syong khakle bat ulapan pauru baka jingpen kelajaj na ka affidavit ka day ka bamabha. Ya kani ka motion la karsyan ru daw MDC ka mauthat raishan uba Jambor War bat kumju ru MDC ka nongpo constituency uba Balajit Rani. Haba jubab u Deputy Chief Executive Member ka KHADC uba Penshngany NCM ulaong balada ka kemi gadai ka Khasi bat ulok ubemday Khasi ya ukhon don kam ban shim ya ka Khasi tribe bat kalong ka badon kam ya ka dorbar kurban ai da ka clan certificate bat ka KHADC kan ai tribe certificate bat ka office ki Deputy Commissioner kanam la ban ai scheduled tribe klem da yo ya ka tribe certificate na ka council. Mr. Chairman, kublisibun ya ka jing admit ke jong pi ya ka motion ke jong a kabanga kwa ya kabangan keren alor kanika at kabangidon kababaro ang yatip kung Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Act 1997. Kani ka act hoy kaladon kapor kabalapan kiwin ya kani gari kajungi haba ngiya keren na kapor sa kapor ya kajing pentrekam ya ki kendon ki baladon hakani ka act Henry nga kwa ban pen kemau ya kayin bakani ka act kamday kaan kabaksna ka council. Habang bungka himday ban suktu bakala. Henry kaani kadai kaan kabaladon lupa. Kani kadai kariti kadustur kajungi. Ka kamram jaga council kalong tang ban codify. Ngila codify ya kiriti kidustur kijungi da kabangiwan ra ya kanikaan nakabanta kajingyat bejay banti nakabanta ban penne pensa ya kiriti kidustur kabangidon bat kanikaan ngakwa ban penkenmau hangi baka donru ban yada ya kata ka identity kejungi kum kajat penripas. Kilami agini gisi kijinya tai kijinya keren. Siapang kajing pentrikam dengan negaan. Keladon ru kijinya taku. Keladon kijinya nian. Keladon kijinya kawang keti. Henry balai ngawan ra biang ya kani kamat banyak keren na kayin. Namar ngadon ya kata kajing sukya. Nakabanta kini-kiriti kidustur kimangilada. Lakadaday kapor kani ka challenge. Yangi kung gidupat kang kani kayeng. Kaya ka bang ipentrikam
ya kani ka haka jai menri ko jumi ni le juya keren barabor ya ka jinge ka bangidon baga ta ka song khakle balengi ya keren ne kani hakiwe kiwe ki jai menri ki bahaya pa le sing juya kham ya keren ne kata ngin kham ju kham ya kadau ya kata namar ba kita jai menri ko bahaya pa Henry hakanya berneu ke jongi kabarepa ni don kamban ya keren dengan kita. Kenang ba minum jano kata ka identity ke jongi. Kabasro tenat akan ikaan kalong ba kajikali ueu khasi. Borok ni kali ueu khasi. Hakan ka ala identify ya ka jinglong ban claim lani ban identify ueu khasi haka section 3 jong ka ni ka labatai ueu khasi laya thuru ya ka riti ka dostor haka jaj ka pam bat haka rukom khenkur jong ungi ueu khasi haka bedai bat ki khun ki basong khakle hapdeng ka kanthai khasi bat ukpa bomdai khasi ka section 3 1b jong kani ka an ka ong kumbo ngan puli code a person born of a legal marriage between a khasi mother and a non khasi father shall be khasi if they can speak khasi, if they are governed by Khasi maternal system of lineage, Khasi laws of inheritance and succession, and the Khasi laws of the consanguinity and kinship. They have not adopted the personal law of the non-Khasi father or the personal law of the society incompatible with the Khasi personal law and custom. Hang ni ke Khasi lineage act kala syai baki khun na ki basong khakle ki bam tip syu ban keren Khasi ki bam bot syu ya kerukom ajak kemi kum ki Khasi ki bam bot syu ya ke dustur Khasi haka hiar pateng haka jaj ka khom bat ki balalek shimno ya ki riti ulok bam dei ki Khasi kim dei syu ki Khasi ni iba bungut ki briu ki badai ki khun na ka syong khakle hapdeng ka kanthai Khasi ba ushan rang bamdai Khasi kim tip syu ban kan Khasi kim bot syu ikrukom ajak kemi kum ki Khasi kim bot syu ya ka dustur Khasi hakar kom hiar pateng haka jaj ka kom but bagi lek shimno ya ka riti ulok bom dai Khasi henry hakikot ki selapat ki kam bagi dai ki Khasi baki yo no ya ka jinglong schedule tribe kani ka diga benta ka bangi hap ban pekha kumno kini ki brio kita ki bakam nila di bagi dai Khasi ki bam nang syo ban pen Khasi ki bam bot syo ya ka dustur ka jumi ki bam la syo ban bat ya kerukom hiar pateng ya ka kur ka jai kila ban yo ya ka schedule tribe kani ka leke ke balong ka bakta adu kata namar kata lang ba ka jingyo schedule tribe kum kini ki jaj brio kim don kam syu ka trading license kila ban thiet ki jaka ki yo ru ya ka benta ka reservation policy ki yo ya ka hok ka bagi dai ki Khasi ki di bariyo na takadaw na kalyang ka chunga hakidi ka benta kabangadon man ay chingmut ya ka estate committee kalong habang idon ni kani ka ay om dai tangi ka estate di may ban kan mau lang ni ba habang idon ni kani ka ay kamut bagi di ban te lah kam ya ka chinglong Khasi jubor da ka bayasong khakle bangi dai ban te lah kam ki khnang bagi nom du nom kum ka jai haka bidai bat ka jingyo schedule tribe
klem da yo shwai ka khasi tribe barang itip ba ban yo ya ka schedule tribe certificate jong kini ki briu ki ba ya shong khakhle kini ban yo ya ka khasi tribe ka section nyo jong ka ni ka akala kren shai bagi ba shong khakhle bagi khon na ka jing shong khakhle kimla ban yo ya ka schedule tribe certificate klem da yo shwai ya ka khasi tribe ngaku aban penken mau ya ka yeng baka arko itrik aka arko waitrik jong punai Julai arajar arko gila tho sya ka social welfare department naka isi ke bare haka bayadai baka jing ai scheduled tribe certificate jong deputy commissioner ya kini gibril kiba kiba long shong khakhle ba kham tam kiba shimjat laka jong kiba mbut kat kum kiriti kiba mbut kiba shimjat pa nilai e ki statement hakini ki khendak si hakaba minister ka social welfare lo ong ban wengno ya ketu ka notification dan nakaliang ke jonga ngakwa ban tip nakaliang ke isi ke ke balaja halo ka tukar notification la kaliang ke isi kala yo kopi ne ya ka tukar notification akaba ban wenno ya ka ni ka notification ka jong ka social welfare ka ba dei ba ka jing ai ban issue ya ka scheduled tribe certificate kham tam ya ki ba shimjat nokpa namar ka kani ka ak ka jungi ka krensha kat kum ka section 10 si jong ka khasi social consultant ka krensha baki khasi ki bom shimla bot shu ya kerkom ai jat kmi kidei bandu no ya ka jinglong khasi like no lada kiwan ban ai jat yang setetme ngin ya len ayu ya ka jing sya mata ki don ki khasi jungi ki ba ai jat pai ladi don ki ba ai jat pai ki kun don ki ba ai jat pano dah ka jat la jong ya ki kurim ki jongi na sobaban tentu ya ka estate committee habang ila don ya ka ai bangin la ban te lakap ya ka di ka jing ai jat kulmar klem da bot ikiriti ide ban te lakam iki khnang bangin nom kulmar kum ka jat tentu ba bangin nomi alai teli ki rukom ai jat apo ka jat tentu kum ka jat berding di bandan tanggawi ke rukom ai jat om bandan bun namar kani ka kum mengalah kedau nadu pas dang galong bangi pendek e kariti kadustur ka jeng ka bangi ong kata ka matrilineal system ladi ka bangi sim jat nak kentai tong ini pendek kata kajiwara ka jama ya kani ka motion Mr. Chairman sir kalong ba ngin pen kenma bangin pen kendet benriu bakani kadai kaan ka bangi kodifa kadai kaan ka bangi penek ya kariti ka dustur kumbalong menta ngamla kham da kedo ni bagi don let's say TDC TSDO mentang iyo ay GDC ki bomday ki para kasi kini kini ki way pat ki banaba kinti bayu ita kariti dustur ka jungi kinti bayu la daw ni ba apply ba simjat nok pane ukpa udeu pa khlajat na ha tang bala apply hantu la su pendiang ki kot islam bat ka we ka ba ma ba kini si kalong ka jing ya pen kalajat da ka affidavit teng haki deputy commissioner office kila akan pediang wat ka affidavit kani kadi ka bama ba ka bangi hapan peta bun menta ki apan kelajat kat baman hijui hagi kot kubur baki declare ka ta affidavit ka jongki baki siapan kala ka baman tang da ka affidavit kani kan wan ra ka jingma ka bakra ya ka jai perni ka jungi takadau Mr. Chairman nakuat ban
warai kan ni commission kalong ban penkender bakum ka council midon ya kan ni kum no bagi ban pentrika baraga juga poro kum bangi latip ba pemengalapan kerma mene ya kajing tukelar na kaliang jong ka council ru ya ka tu ka notification na kaliang ka social welfare department ban sobha ban budin ban pentrikam ya ka tu katkum ya kajing issue ya ka sidul trade skit katkum kalinisa ngim dai ban baklai nang bakan hala ya kinu inu giba penten ya dari tiga dosto de khaddo ngasno ba kum ka ban ya dai ka jai penriu ni don kam ya ka jing ya trilang baro klem ka jing ya trilang jong kidor basno kidor barai kidor bar hima bat kham tom na ka jai ka kho dang sian na ka liang ka isi ka lakhat ya ka jing ya lang jong ki kur jogi rang bakur ya so kala dai ban step ya ka jinglum ya ki kur ki baper ki badon hagari kasi khnang ba kum ki kur ki dai ban don ya kata ka bor bar kham tam ban itu no ya ki dor bakur daga district council khnang ba katu ka jing ai kajing recommend lani kajing INOC lani kajing hakapor bagi apply ya kasih try hani ngaju lap bagi don ki kur ki bamdan ni ka sengkur teng tang siing yele la kale tekani ru kawan ra kajing mensau lada kim don ya ki dor barkur naso ban kentu ba nakal yang ke isi ban sim khiai kani namar ba lada im kajat ban riu be da im ka kur kajat ban riu be lada nek tikur kiriti dostur ki tengah snoba kum gajak perlu kabaret pat kabangidang kwa ban nek ban sa kini gibilu be e tu tungin ya trestom ban pet ba kiriti ki dostur ki kinom do kinom dam no tang da ka jingkwa jong ki kat tu kan ni ban penkela ya kini kiriti dostur ki tetang kini Mr. Sherman ibang adon ban penpau kini kebon ai kublai sa senior ti bila ai lat nga ban move kini commission ban nga kermen ban na kaliang kini si commission pia ya kini kebenta kublai subuh Mr. Deputy Chairman sir kublai subuh ni ai parti W Khain ibrawan na ya kini ka motions kaba on this house do now discuss the role of Khasi Autonomous District Council in issuing a Khasi tribe in relation to the Khasi Social Custom of Lineage Act 1997. Blesibundo ya iba jambor war ibala ya simbenta kani ka motion bat iba abaljit rani MDC. Ang asuto Mr. Deputy Chairman sir ka ang gajongu bubar kalong bakano kano kabangile kadai banlong baik as per provision of law berkata kadai ka jing sisya ni kinong nikmat na kisang baper ladang idon na ki parti baper idon hati apo parliament nani apo assembly pada apo district council ko nin haban ong bakano kano kabangile kadai bansai hati section baper jong kanu gai kublai sibu ni ai ba TW Khain kabamut bangin ya syai kedar agayeng habang ya ai khasitrai dei bandon ka section ka basai ka sub section ka basai ladangim airu ini bansai bakam don haka anjat iba TW Khain lak yakram ban pau ba kam dai bangi sna thamai mangi lesat ni shu kudify ya ka e kam menor haduk menta ka dia
Andal kadau ka sami ka Khasil Autonomous District Council Khasi Social Custom of Village Act 1997. Kajimut kalong baya ka ka bangya jule nado andai kulong kuma deiban thep ha kas ni ka ai kenapa kita ki baong kinong thau ai ngin shai na ka ai masuklat iba tirlu khaing raise bond issue kartum ka section 2H kepada ukasi udai badang butik ya ki custom dijongi begitu stop tahu deh ukasi lakin syairu ba klaim ka khasi trai ma ban ai sidel trai ya ki ba artatin Wei la dau pau dekar ke kami ke khasi don kam banyo sil tribe nang ni bekasi tribe nang ni kat kum ka section 6 lada kami ke dekar pau kami ke khasi pau non khasi ne ka kami ke non pau non khasi kami ke khasi ru kamu don kam ya ka khasi tribe ye hangni ngisu thu shai ba ki ba ai jai pa Kemdon habar nunggu presiden nang. Tambang besu kasi. Kumbang ba TW Khain ka section 7 kabakan syah. Ba uno bang follow ya ka maternal system of lineage umdeishu ukasi. Lara umdeishu ukasi kamu kinamyo ya ka khasi trai pada kinamyo ya ka khasi trai kabamut kinamma banyo sil trai kan ti baong ba kadon ga presidential notification ka kandai spa sanho bau khasi udai usil trai ngagri baga presidential notification kakandai spa santo ukhasi udai uchiltrai henry habang yangam haka khasi lineage act kajami 1997 ila define the way basi kamut batang ka presidential notification namar bangide ki khasi linyo abe ke uchiltrai bro Namar ba la define saya ni ukasi uba follow ya ka maternal society kumbala on muba ladam follow mbeishu ukasi ladam be ukasi kamu tamdon takalis 1950 presidential notification so ta sipun ye mubar bala raise bun ki ki bangidon kam kum ki dekhot badan burom jonggayeng bangin hapan pei benia hakajinya dai bat kini kijing ai khasi trai bat banyo ya ka sil trai hoi ila pentau kajinya dai bat notification jong principal secretary Mr. Deputy Chairman sir kabaya dai bat ang bala wenno ya ka tu ka notification bala penmi sada ka we ka notification kabangi barok ngetip lut baka baong ba uno uba apply shield strike long mandatory banyo ya da tribe certificate na district council tribe ndai khasi tribe ban sai mo banyo ya da tribe certificate na district council kajengkali kalau tribe se hapo upo usam jungi bun pala tenata tahu nila ya koordinat lang buat deputy chief minister ba president dan song Rengkar Minister juga Social Welfare. Bankol ya ka joint meeting. Mr. Deputy Chairman Sir hakam hapo secretary conference hall. But hakan ni ka meeting na ya keren nilayatai ba kumno ka kena uba apply still try
kami ka jat khar pengor ukpau jat mukim ka kon ka ai jat khar pengor don kam pan pun kam dhan ni apakah kami khar pengor ukpau mukim ka apply ye de kon ka jat khar pengor kan don kam senang nai pen bun kam than ni tang ada ukpau non khasi kami non khasi pa khasi neu ba ai dai pa te hak lo clarification na namar ba ka ak ka krensha bamma ban ai siltrai klem ka khasi trai ka kitan te hak dinga kan jong ya kan join meeting ni abo thik daga ba krensha ba ka office jong ki deputy commissioner kin but baik berhenti ya ka khasi custom lineage act 1997 kenang ba kinong penbun kamsyu ya ki ba ai jaj pat but ya ka maternal society sian ngatrai kan sami ka modified notification kaban yahap kum ka jingkwa ka jong banom penbun kamsyu ba pli ya ki ba but ya custom jong namar ka akro ka kamisay bakita jadi khasi I mubar la pen pauro ka jinga dei bat ka dorbarpur kabadon kamba banlum banlang banyasai namar ila pen pauro ban im ka jak ben riu don kam ban im pur oi nagalang ka department sian na train sa potjang di dorbarpur bangin yo banyathir ya tai ba namar baro menta ki confuse lut what the office dong ki deputy commissioner ro la tho sani badun kam banyo ya ka kenja certificate dong inang ni ten ria menta kadang long under process ndami shwa ka notification ka ba pen ba napo ka social welfare I ba jambor wari la pen pau ka dei ba kanika jing ai jai shada kmi ni kata ba on ka maternal system of lineage ka ba ya pen pauro ba khamtam ka shongsang ha ka shongkha shongman lada baklap tiak Mr Deputy Chairman sir tiak ka ai jai la poya ka shongsang lada ki khun ka ai jai yong pa ke mano ban tip tang si generation our generation kilaya shong yang jat jong ka kami ni kelika dina ka juk ka kami kita tahu ka dei kumbaong iba jambor war ba ka district council ka kampan pej kan bisar benia ya kani bala kumno bangin penteri kambe ya kini dei bat ki dustur ke jongi ka bay dei ka maternal society ibala pen pauro ba aka jingi dei bat ka shongka shongman kenang bagan nongonra kanu ka shongsang don kam ban penteri kam ya kan ka hasil custom lineage act 1997 as amended ban bu ya ka jai benriu banom don hakanu ka jingma iba budget rani iba ban pau ba aga jingye dei bat ka khasi ki jongi Pangidon kami ki dorbarpur bakin kamlong sani bat benia namar tentang penyikur nangnu bomdon ba itu manu ro isu ya kanu ka NOC kanu ka certificate kata kan bu sibu ni ka jing na ka benta ban dalam bagla ya ka office dong ka council haka jing dei bat ka khasi trai certificate yang ro ba ka dei bat ka pur khasi ki jongi iba don ma ka tip kur tip kha ka bangidon kam ya ka ban ba burom ban penne aka jinge dei bat kani ka kam ila pan pauro ba aka jinge dei bat kidor barkur bakin ai ya ka clan certificate ho ya ka amendment jongi ka brang sidap ka section kapsan subsection lai nya kensha ba ka dor barkur kan issue ya ka clan certificate dan ngin sa issue mangi ya ka clan certificate kada ninyo ya ka trans certificate hinama aban issue ya ka trans certificate ka DC office hinama aban issue ya ka siltat claim ka
drive certificate ni nama ban issue drive certificate tanda trans certificate na kapor ka section khat sanlai ka kran sai kata haji ngeri bata nagam tagi kunlong iba 4 nangkren iba balajit yang balakum kumula don gamban amen ya ka section 6 kaba don gamban mission dari ka baklana ka don ni kaba saus nam sanang la ban issue ya ka hastat namar monong malang kila nang kita ibat keren. Anyway, kita kilong gatu kani kijing pensai, tendai ngaslo kabadai ya. Kumba keren umobar bat Indonesia benta. Bakum kinong mikmat sya kaying dorbar thau ai. Kum kinong snaan. Kum kinong thau ai. Tong ngin nom mele madai bata. Henry dah kabang ya buk penti ya kani. Pada dorkam ban penkla haying dorbar wan da kalenti ngin le da kalenti. Kendai yaman ta ka sai kedar ban ai trai certificate dei tang ye gitu ki banga mention ha di section baper baru badeu khasi la krensha ha di section baper tong ini abot bat burom ye gini ke baro bar ngai scam bagan ji kontra jong mo mari hane kan ai wanda kan sai kedar ye ni bari ki bara baro hari khasi bagin snow tho ba ka bangile angne kalong tang ban pen scam ya ka bala le projecta to publish pun na gamda mobile bagi besi benta kita kalong di jeng pensai na kalen ngat ya publish pun te na kaliang jong mawar dan ye tang ban sik clarification publish pun Mr. Deputy Chairman ngai publik kerpang ya Deputy CM belai ketika jeng pensai ka ba sai ba jeng ada ba kani ka Rukom Aijat Hamtam Tetang iwe ba sini kalian di CCM lah kalian kita kali hajing ya penkelajat tang deki affidavit marba ke section 12 jong ke kelak kerensai ba omla ban penkelai kajat kasi tang lengba ki affidavit lada haban penbet lani haban penkelaru dan kam bandayo jingbet nau register authority dungi badan lani nak isi tehoi agi tel agi senam ki bladep laju isu ki notification nak kaliang ke council ban pentip ki department ki baper hamtam hadisi office nang ba kinum isu ini lu schedule tribe klaim tang da affidavit klaim dayo ya ka approval na ko council ini dewi bentai ba concern ba nak kaliang ke isi hab benar isu Mr. Deputy Chairman kumba pergi mau biang dong mobar ngatrai nak kaliang jong ka isi dan sa hab yang ki reminder saya concern department kenang ba kinlong bagi nama ban isu ida selesai film ka ki bagi ban le ban batani ka disi council ka jong baru kum kubalong manta ka syai ba bagi babun ki office jong ki deputy commissioner kira ham strict hendak ban isu le daga babut perking baik ya kanika jongi 1997 publish pun